Kawei na ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Delina Khongdup kaba wan na iwei i nongrit iba don hapoh kane ka thaiñ Pynursla ka jong ngi, kata ka dei ka shnong Lyndem. Kane ka longkmie kaba la ïoh ruh ban ïadon bynta ha ki lyngkha trei jong ka National Commission for Women hapoh ka nongbah Delhi mynnin ka sngi, hashwa ban ïoh ïa ka jingrakhe ha shi tyllup jong ka pyrthei ïa ka sngi burom jong ki kynthei. Ka seng khynnah seng Khasi Pynursla Pyllun ka la ïoh ban leh burom ïa kane ka longkmie kaba shlur kaba don ruh ha katei ka shlem ba ïar jong ka ri. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Bah Bobby Khongthohrem bad la ïoh ruh ka jingkren da ka Kong Theresa Khongthaw, ka Kong Sunalin Khonglam, Bah Johnson Lyngdoh, Bah Molin Tham bad i Aunty Punamji ba la wan khnang naduh Pune ban ïadon bynta lem ha kane ka program. Haba ai jingkren ha kane ka janmiet, ka Kong Sunalin Khonglam ka la ong ba ki kynthei Khasi jong ngi ki la don lypa kata ka jinglong kaba kyrpang naduh ki por u longshuwa manshuwa. Namar ka hok longtrai ka jong ki ïa ka jait ka kynja bad ka spah ka phew la hiar pateng dei lyngba ki kynthei. Katno tam ka long ka jingsngewsarong haba shi tyllup ka pyrthei ki la phai khmat ban pyndon burom ïa ki kynthei. Na ka dong dong ka jingïatrei ryngkat ryngkat i ha kaba ïadei na ka imlang sahlang ha baroh kawei ka thaiñ. Te kumba pynkynmaw u Nyngkong Delina, dei iwei na ki longkmie iba la aiti met bad mynsiem na ka bynta ki longkmie, ym dei tang ha Pynursla, dei na ka bynta ka thaiñ Ri War baroh kawei. Dei bnai ba lai ba la da join i, ba la shah jied i, bad ba la ïoh i ban join kum ka member jong ka National Commission for Women. Hynriew bnai ha Delhi, kaba dei ka sngi kyrpang jong ka jaitbynriew Ri War ka jong ngi. Ka nyngkong eh jong ka thaiñ Ri War ha katei ka sngi. Bad dei ruh ha katei ka sngi, ka sngi kaba khraw na bynta ka Ri War, namar ba la pynurlong na ka jingangnud jong une uwei na ki rangbah uba la kwah ba la thrang ba kane ka thaiñ Ri War jong ngi long ka kaba shai, kaba phyrnai bad kaban pynnuksa na kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei kaba la dang pynneh pynsah na la ka jong ka hok, ka riti, ka dustur. Dei pdiang sngewbha ïa i Kong Delina tia ka sngi. To ngi ai da ka jingkhublei ba kane ka longkmie, kane ka longkmie la ïarap burom ym tang ïa ka Meghalaya, hynrei ïa ka ri India hi baroh kawei la pynpaw ba ka Ri War mei ym dei shuh ba dang sah dei, dei kaba la lah ban pynmih kawei na ki longkmie kaba la ai burom na i, bad kawei na ki longkmie kaba la long ka nuksa na ka bynta kiwei pat. Te ka sngewbha ïa ngi, te ai da ka jingthapti kaba jam. Longkmie jong kane ka thaiñ ka jong ngi kaba la ïarap nam, ïarap burom. Te u ong, to nang shim phang ha ka jingim kaba malang. Ki kyrpang, em kiba kordor hadei kata kata. Te nrai ka pyrthei India long kumba biat ka nai. Ki kyrpang ina dei ka jait hadei ka pdap pisa dei ka ha kti ma i. Ka jait ka ïoh ma i, pdap pisa bad ma i. To i la long kyrpang i, te nang hu sarong shuh shuh i namar ka pyrthei baroh kawei la jitheh lang ka. Namar ba dei ka sngi burom jong ma i. Te khamtam eh kum tia ka sngi ïoh i leh burom kaba ïoh poi pyrkhat i mynno mynno ruh ym jia ka hapoh kane ka thaiñ. Bun pynkup i kane ka burom kyrkhu kyrdoh i kum kane ka sngi kaba ïa kat na kane ka post kaba la rung i Kong Delina, Kong Deng Seikhot ïa i kum i member jong ka National Commission for Women. Ka dei ka kam kaba eh kaba kham heh bun na ka kyrdan minister bun na kaba jynjar minister dei hap ïaleh dei hap pynleit pisa. Hynrei u i da hap ka muna na bneng ma ong ruh. Ba hap ka muna na bneng hap ka hapoh Ri War. Jitheh shah dur pynshah ïa Kong Deng. Te ïoh kup lang ma i baroh shi thaiñ i. Te ryngkat lang en ka state i baroh kawei. Ku sarong i kata kata namar ba ïoh i kum kine ki samla rangbah. Ai khublei ngi na ngi mei ngi pa phi Kong Deng ngi ba la sah kynmaw, ym don kaba sah burom, long kaba ïoh jingtip i ba ngi kha Delina kumba la jied na ka liang jong ka sorkar India kum i member jong ka National Commission for Women. Te dei ka burom kaba khraw na ka bynta jong ka sorkar kaba la jied na ka bynta jong ngi kha Delina ngi ba shong sa kyndong tam jong ka India, sha ki jaka kiba reh tam hapoh India. Namar khyndiat eh kiba ma kiba tip na ka state ma i kumba long hadien kine ki sngi ki ïa, namar ha ka thwei ba jong ka India, namar ka India la map i kaba bien briew tam. Poi ba ar ka ha ka pyrthei, hynrei kane ka dong ka thaiñ i dei kaba reh tam. Te hynrei kumba long hangta, kumba burom na kine nongkren arngut kiba dep kren, ba ïoh ka nam ka burom na kane ka dong ka thaiñ, ba ka sorkar India kumba la jied i kyntiew mo, ym ba jied ka tang na kita kiba biang ba spah ba kyrdan, hynrei kumba long hangta ka sorkar India jied ka. Jied kaba, ngi ong kaba yn biang lut na dong sha dong, te hynrei long kyntiew ka na ki briew kiba biang ka jingnang jingstad, hynrei wat la duna ka jingïoh ka jingkot. Te hynrei kumba long hangta. Peit na ka imlang sahlang, na ka bha ka miat jong ki baroh ki nongshong shnong ha kane ka ri India. Te kumba shu pynkynmaw ba haba seng na ka rung longïing longsem ruh dei ka kynthei nyngkong kaba ïapha na ka la jingmih. Haba ong longïing longsem long ba ngam bikian kiti. Khlem kian khlem kti long na ka longïing longsem kaba lyngkhuid lane kum u dei ba khlem tnat ba khlem soh. Te ha kita ki ïa, ki sngi, ki bnai jong kata ka jingkit ka jingbah jong ka longkmie, dei ka por kaba u kai ïapha ka na la ka jong ka jingngeit. Ka lah ban long, lah ban mih ka longïing ka longsem, ka longbriew ka manbriew, halor ka jingïapeiñ da ka longkmie. Te ai khublei na ka seng RSS, Rashtriya Swayamsevak Sangh, lyngba ka jong ka Seva Bharati Meghalaya, kaba la shimti na ki kian samla jong ngi, ka Seng Khasi, Seng Raij, ban phah na kine ki buit shatei, khamtam eh sha jylla Maharashtra, ka jaka kaba la seng na ka RSS. Ha ki snem 95 shaneng la shim na ki buit. Te nga ruh hangne hi ha ïing dorbar ïa jong u busaman jong i Rangbah Rejoice Singh, hangne ïa pynlong jingïalang. Te dei ha kata hi ka por snem 97 ba ong ki na nga, me ruh hap da noh me. Ba leh ïa no ha kata ka por i long dang khlaiñ kum ki samla. Kane ka RSS ïa leh ïa no ka shane. Ba leh ïa no ïa ka shane. Dang bit ba ka jingkylli. Dang bit ba ka jinghur kata na ka RSS. Hynrei u snem 98 nga dang state sa ha Nasik. Te em bok re kyndit na jong Kongdeng, na jong Ïaïong. Ngan kiwei kiwei pat ki batch jong ma ki ha kato ka por. Dang katne dang long ki buit. Mano ba mutdur ban tian long pynban ka longkmie jong i. Kata long kaei kaei kaba phylla na ka liang jong i kiba ïoh ji, kiba lap, kiba shem. आज डेलिना को जो यश प्राप्त हुआ है, whatever success she has मिला है उसको, तो वो उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। पर ये जो है कि इस सब काम में, मतलब, ये जो बच्चे यहाँ आए महाराष्ट्र से पढ़ के, उसमें सिर्फ मेरा योगदान नहीं है, बहुत लोगों ने उसके लिए काम किया है। जैसे ये नासिक में पहले पढ़ती थी, तो उसमें सऊदी आंटी है, गुजराती काका है, उन्होंने भी इनके लिए बहुत मेहनत किया है। पूना में पढ़ती थी तो चितले मौसी थी, गोसावी मौसी थी, मदद करने के लिए माया दीदी, वनिता दीदी भी थी। ऐसे बहुत लोगों ने उसको मदद किया है। समिति की पूनम शर्मा वगैरह भी इसे गाइड करती थी। ये सब लोगों का इसमें योगदान है। मैं तो उन सबका एक रिप्रेजेंटेटिव करके या एक उनकी तरफ से यहाँ आई हूँ कि अपनी एक बच्ची इतनी बड़े पोस्ट पे गई है तो उसे शुभकामनाएं देना है। अभी तो उसका काम शुरू होने वाला है और इसके लिए उसको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। उसमें ये जो काम करेगी, उसका कितना टेन्योर है, 3 साल का, 5-5 साल, 3 साल का जो भी टेन्योर है, उसमें उसको इतना प्रूव करना है कि ये जो पोस्ट है ये कुछ भी नहीं, इसके बहुत आगे उसको जाना है। तो ये जो पोस्ट उसको करनी है, उसके लिए उसको आगे जाना है तो बहुत मेहनत करनी है। और दूसरी इम्पोर्टेंट बात, महत्व बात की बात मैं आप लोगों को बताऊं कि यहाँ पे इतनी उससे छोटी लड़कियां बैठी हैं, सबने उसका आदर्श लेके उतनी पढ़ाई करनी चाहिए। और जो बड़े लोग बैठे हैं, उन्होंने उसके माता-पिता का आदर्श लेके बच्चों को पढ़ाने के लिए खुद के, मतलब, मन पे पत्थर रख के उनको दूर भेजना चाहिए। जहाँ जाके उनकी प्रगति हो, वहाँ उनको भेजना चाहिए। नहीं तो 12 साल की बच्ची को यहाँ से 2-2.5 हजार किलोमीटर पढ़ने के लिए दूर भेजना, ये बहुत मुश्किल वाली बात है। अभी यहाँ भी छोटे-छोटे बच्चे हैं, अभी ये बच्चे को 12 साल का होने के बाद भेजना है क्या बाबा इतना दूर? ऐसे सोचा तो उसकी माँ को क्या लगेगा, उसके पिताजी को क्या लगेगा? पर ये करने के बाद बाबरेन को जो खुशी मिली है आज, वो खुशी यदि चाहिए तो उसके लिए उसके बचपन में हमारे मन पे हमें पत्थर रखना पड़ेगा। और वही हमारे जैसे जो कार्यकर्ता है, आगे आएंगे वहाँ पे महाराष्ट्र में, उनको भी बच्चों को डेवलप करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तो आगे के नए-नए कार्यकर्ता आएंगे। और यहाँ भी अभी ये बच्चों ने भी अशरफी का हॉस्टल खोल के रखा है। Lai sa ka jong im ka jong man ba nga. Ha ka jong ïaid lynti nga kit sha ba ïa nga long. Em beit hi phi, em beit hi phi, kata ka sap bang hikai sa nga. Khyndiat, khyndiat khynsoit te ai beit hi phi te. Shim sa kane ka, shim sa kane ka, nong ka ngi da. Shim sa kane ka kabu ong la ta hi kata ka kam shim sa kane ka kabu ba u phi wei pa wei em bynta phi ha kane ka jong jop ka jong ba nga. Te sa kawei ruh mut ngan ong ba ka jong lar hi sha kane ka lynti lada ïoh em hi ka seng, ïoh em hi ngi mei ngi pa, ngi ba shlur, ngi ba kloi bang aiti na bynta ba nga, ki ba pynluit, ba bor ba sor, naduh ka seng, naduh ka shnong, naduh baroh khoit hi. Te u nga ïoh lar tam sha kane ka kam. Te ka burom eh hi ta long ka da ka sha U Blei Trai Kynrad ba plie ka lad ka lynti. Sa ngi mei ngi pa nga. Ta sa phi baroh khoit ki ba dei ki para seng, lane ki para nongshong shnong, ki para marjan marpa, ïoh da ñiew eh lada dei phi na kano kano ka jingngeit ruh. Hynrei baroh khoit wei pa wei hi. Namar ïa long paralok beit hi, en ki ba na kawei ka jingngeit, long kum ki paralok Khristan, lane ki paralok Muslim ruh, la ïa kyndit luid hi ki ka jingïadei. Te wei pa wei ki em ïa ai mynsiem lang ki sa nga bang ñiang kiew nga bang ñiang ïaid nga shakhmat. Te kumba ong i Kong Thirit mynno ba ha kajuh ka sngi kaba shah kidnap i Bah Rijoi u nga ruh da join ïa shanti sha Delhi. Te long ka kawei kata ka jong ho mynei ha mynsiem ma nga. Ba hadien 25 snem u nga ba pule nga shanti. Te hadien 22 snem ka jong shah kidnap i Bah Rijoi. ïoh in pynji sha ka pyrthei ba u shoh uba theng ma ngi long uba thiang. Khlem ka jong hikai ma ngi, khlem ka jong pynjilong ti ma ngi, ïa u lar ta ba shana shana. Te sa kawei shuh shuh long ka kum i ki longkmie. Kumba la ïa ong i, i Khasi hangne long kiba im bok hadei kata kata. Ba nadei ka long kur, hadei ka long spah. U i dei kita ki lei long kur, kita ki lei long spah. I dei ki blei jong ka ïing. I dei kita ki thied snam jong ka ïing ka sem. Kaba hangne ha Ri Khasi ba ïing, U Blei la bha kyrpang, okay, da ka jong stad ki longshuwa manshuwa ba ïing. Hynrei kaba ñiang mih ka sngi, kumba ïa ong ki mynno ba bin man kita ki longkmie kiba khlem kpa. Te kane ïa kano kano ka daw. Hap i ba ngi pyrkhat jyllai sa kata. Balei ngi naba ïa kum kata ka apot hangne ha Ri Khasi ba ïing. Hap i ba ngi pyrkhat, hap i ba ngi saiñdur. Namar em ka daw hadien jong kano kano ka jong eh. Te kano kano ka jong eh ruh, ïa u dei kaba ïa u lah i hen solve, hen pynbeit, hen pynbiang pat sa kaba la jot kaba la pra. Ïa u em kawei ruh ka jong eh kaba ïa u lah i hen repair pat. Hynrei lah i ka jong jot ruh lah i hen repair. Te ka jong sniew ruh lah i hen pynhiam pat. Te kata pat shong ka ha ïing shuh kine ki imlang sahlang kiba tieng, bang hotheh i, bang pynleh jingmut i, khnang ba ka lawei ba ïing lashai la armiet long ka kaba phyrnai kaba janai. Te lada u ïohi hok i kata ka longïing longsem kaba hiam, kaba suk, kaba shngaiñ jo. Te em kam i ka la bang sdang wa na la ïing. Bad ngeit nga ruh ba ïa u beiñ nga sa mano mano ruh sa ka longïing longsem mano mano hynrei long ka lada u ïohi ngeit i ha kata ka jong hikai u barim kaba hiam. Ka jong hikai hi u barim, ka jong hikai tynrai hi u ïohi bor i sa kata. Te ka jong hiam tharai ngan ïa pat. Namar mynhawa ba ma kham mew ba phi kiba kham ma sa nga. Mynhawa kiba ma ki haba ïa em ki ha ïing ha sem ruh lada ïa u ïa shong bam jalang ki. Shisien mynstep ruh hynrei tynmi ki shong bam jalang ki. Lada ïa ki khon nangno nangno ruh em por kin thei. Ïa phi nangno mynno ka sngi kam phi ngino ïa lap phi in mynno ïa khapai phi in mynno. Em por ki kiba ma ri. Hynrei kumba long ka tian u ïohi. U nga pong hi ruh sa lade ïa u kynnoh sa mano mano ruh. La mih di ha kiwei kiwei pat ki kam. Kita kiba long tang ki jong pynthame sa nga sa phi. Te dei bang hotheh hiam i dei bang kheiñkor noh hiam noh i tian sa ka la ïing shuwa. Sdang wai na la ïing. Nangta shuh shuh hok nga ba lada u ïohi hok in ïoh kum kita ki jong hikai. Kiba bang pynjanai sa ka imlang sahlang ba ïing. Bang kyntew sa ka imlang sahlang ba ïing. Te mut ka na ka liang ka RSS ruh em kata ka shakha kaba ong ka. Hangta ha shakha ïoh phi baroh khoit ki jong hikai kiba ha skul, ha college, leh ha kino kino pat kiwei pat ki bynta ïa u em ba hikai. Ïa u ïoh tang phi kata ka jong hikai na shakha. Te nga ruh ngeit nga ba dei lyngba ka jong da ba nga sha shakha. Lyngba kito ki jong hikai na dei ka jong ïaleh rong. Na dei ka jong ïaleh rong ha dei ka rukom khapai briew hikai luid briew baroh khoit na shakha. Ïa u hotheh i sa kata ka jong hikai ruh ha shakha ba ka bang kata ba ong ruh personality development. Ka bang pynhiam, ka bang pynkhlaiñ sa ka bor pyrkhat i, sa ka bor met i. Ïa u hotheh tam i. Namar balei ngino ba em ka la ka jong kata ka rukom kaba ong ruh. Ngiat phi ton, ngieng phi ton, hen khublei phi ton, hen ai jong khapai phi kata ka rukom. Shu leh beit ruh practical baroh khoit kita. Shu leh beit. Ïa u em ka theory ngino ngino, ïa u em ba ong tam ne, i leh tan, i thaw tan, hynrei shu thaw i ruh tang kum ka aiñ, kane ka aiñ hap bor phi, hap bor rynti phi kane. Te dei lyngba kita hi ki ba ong ha ka phareng indirect mo, kita ki indirect, ki direction kiba phah sa ïing, kiba hikai ruh sa ïing, ki rukom hikai ruh sa ïing, te ïoh nga baroh khoit na shakha. Te hok nga ba ka jong da ba nga sha shakha hi dei ka kane. Dei ka kane ka shoh kaba paw tian. Kaba ïoh ngan da shangthie. Kaba ïoh ynda sha wei pa wei. Ngi ta ngi jong sneng ngi jong kraw. Ngi ta ngi jong pynji. Ba pleng ka pyrthei dei kaba ïar hadei kata kata. Kumba long ka tian nga dang long nga tang ngi khon ngi ba dang shu kha bro. Tang ngi khon ngi bang dang shu kha bro ngi bang dang hikai lut ïeng. Teng teng ïu lah ban baroh ïeng. Te hang kata ka jong ïaid lynti nga em kam nga ka kti kamon ka kti kadiang jong ba phi baroh khoit. Ki para thaiñ nga, ki para shnong nga, ki bahaïing ki bahasem nga. Khamtam kum ki, kum i para seng i. Kiba shait ai mynsiem shen sa nga na ka por sha ka por. Te kumjuh ruh sa kito ki paralok nga kiba na kiwei kiwei pat ki jaka kiba shait ai mynsiem beit sa nga na ka por sha ka por. Te ka jong shah jied nga ha kane long hi ka jong jingtheh na ka sorkar pdeng hi. Dei ka jong ïu dei hi ruh kaba tang shu, kaba shu ai noh bro. Tang hak dak. Shu long beit ka tang ka shithi kaba long hak dak. Dei kane na dei u snem 2020. La sdang bro test sa ka jong long jong man ba nga. Na ka por sha ka por ong bro ai jong khapai hangta. Shu ai beit video conference beit. Shu ai beit video call beit. Te ai bro tian ong bro la saw ïa ho ai jong khapai. Te hap ai. Te ai jong khapai halor ka POSH. Kata ka Protection of Women from Sexual Harassment. Kata long ka bang ïada sa ki kynthei kiba shah ktah kti, shah jrong kti. Te halor kata ruh em hi ka group hapoh, kaba em ha Bangalore. Te em kita ruh long sha ïadei hi nga kata pat dei ka group jong baroh kawei ka ri India. Te sdang nangta ter shi ter, ter shi ter, test ma test bro, test ma test bro. Te en ha u snem 2021 pat phah ruh sa ngan dang sha Delhi. Bang leh represent nga nangne na North East beit baroh khoit. Dang sha to. Te en la lah sha to ka topic pat la ai hi bro ka la jong la jong. Ka ngino kata ka jong long kyrpang jong ïu Khasi. Phah khapai ruh halor kata. Te hangta ngi pa ruh ïa synran hi ïa kata ka por. Te hangta haba ïa em i em da ki 300 tam ki MP. MP jong ka Lok Sabha and Rajya Sabha. Te lan hangta en ai jong khapai nga. Te ai nga en kato ka jong ruh khynriam u Pnar u Bhoi u War u dei paid Khasi ba ïar. Te batai nga ki hangto ba ki ïa hotheh bakla ki. Hotheh bakla ki ba hangne ha ri Khasi ba ïa em kita lai tylli kita ki jaitbynriew. Te en lan hangto pat long clarify noh nga, pynshai noh nga sa ki ba wi em i tang ar jaitbynriew ha Meghalaya. Long kita kiba kham heh paid ki. Dei lai nangta te kiba jin ba jin paid ki Rabha ki Koch ki Hajong. Te hynrei wi em i tang ar tylli ba kata mut ngi ki Garo and ki Khasi. Namar balei ngi no Khasi dei shim bynta lut ki, em bynta lut ki ba Pnar, ba Bhoi, ba War, baroh khoit em lut hangto. Te kata ka rukom batai ba nga sa ki na ka liang kita ki MP ruh long ho bang eh ki, ho dei eh ki. En hadien nangta pat, bynta bas hynriew na tharai ong bro ai ka kyrteng ki. Ïong pyrshang ngin thep ha NCPCR, mut ka National Commission for Child Right Protection. Kata. Na bynta ki boi ba ngi. Te nga phah kyrteng nga shangta, te ïu poi pyrkhat nga bang lar ban shai kane ka seng longkmie. Te ha ka por ba ong ki ruh, ong ki ne, hen wad beit i ki briew kiba lah noh synñiang sha ka imlang sahlang. Te phah wad ruh ki phah noh briew ki te. Ngeit nga ba na ka por sha ka por hi bin ba ki nong ïa survey. Bin ba ki nong phone sa nga. Na party office na ne na party BJP ruh bin ba ki nong phone. Namar phone ruh na Delhi na ti ruh. Ji theh phi sa kata ka briew wad bniah li briew wei pa wei. Tang ba nga pat ïu ñiang mew hi. Shu hynrei te la ïoh pat sa kane te long shu kyndit ban te ki nga ruh i kyndit khnang hi. Shu mew te nong ma. Ma ba dei khnang. Ken men pu lar le shanti ong nga sa, phone nga sa Doctor Khongsdam ruh ong nga ne. Ye, ïoh appointment la nga ba itan kan. Are ïa theh briew ruh. Ba ïoh ma dei ïoh. Leng he wan sha Delhi. Ta. Te no te la na na Guwahati ong ba ni. U la beh status lui briew ko nga ruh beh no. La briew lui ban ruh ke baroh khoit. Ta. Khlem poi pyrkhat, khlem ju phaw sniew hi baroh ha la jong im. Ba u U nga ngi mei ngi pa ngin ba ïu meu tang bang da tang ha kiew ha ti raja ngi bang ma em lem ka seng RSS kaba khreh lynti sa ngi. Te hynrei in lad ha kane ka por shu ong nga ba kaba khia ba baroh wei lei ka ri India te tang ba ngeit nga da ka jong kyrkhu kyrdoh ba phi, da ka jong ïa kitbok kyrwiang lang hi ba phi wei pa wei, la ngan leh sa kane ka kam. Kumba angnud ka sorkar India, kumba angnud lang hi ba phi baroh khoit, kumba la ïa hosarong lang ba phi baroh khoit. Kit ba la ang nga pyrshang beit nga. Hen leh sa kane ka kam ha ngi bor ngi barit ma. Ngeit nga ba ka por yn batai hi ka sa nga. Hong nga tian ka banar ba. Ka banar ba tang ba ngeit nga da ka jong ïa em ryngkat hi ba phi te lah beit nga jop sa kino kino ki jong pyrshang. Mar meu nga ba ka jong kyrkhu nangne na ba thaiñ Ri War ba i kaba kham kham tam eh. Ka jong kyrkhu nangne na jylla Meghalaya ba i kaba la kyrkhu kyrdoh da ki kmie ki kpa nga, da ki bor ki para nga, da ki bahaïing bahasem nga baroh khoit. Te ngeit nga ba yn lah hi ngan pyndep sa kane ka kam. Te ñiang kiew hi nga ruh shakhmat kumba la ïa duwai ïa kyrkhu phi. Te ïu meu hin ha pai jrong eh ruh. Te ai khublei nga sa phi baroh khoit sa shisien. Te pan map nga ruh sa shisien na ka jong pynlan ba ïa thait ïang phi sa nga. Te to ïai theh kata ka jong kyrkhu jong kyrdoh phi sa nga na ka por sha ka por. Lada ji phi ba bakla ban nga, lada hok phi ba bakla ban nga ngino ngino ruh. To ong sa nga. Phone sa nga, u phone number nga ruh tharai ïa em hi phi. Te da hok phi ngino ngino ngi ba. Ba ka jingïa phi ne dei ka jinghuid, ka jinghusarong, ka jinghukmen. Na ka jingïoh jong i Kong Delina na kane ka burom, na kane ka thaiñ Ri War mi, ka jaitbynriew Khasi, na ka state Meghalaya, na ka ri India baroh kawei. Ai khublei nga na phi Kong Deng, ba poi phi kane ka burom, ba dei ka burom kaba khraw. Kum la kren ki rangbah, la kren ki longkmie mynne, dei kaba ju poi pyrkhat. Na ka jaitbynriew kaba rit, na ka shnong kaba kyndong, ïoh kane ka burom, te khublei. Te ngi ne madam Punam, na dei Maharashtra mo. Hapdeng kata ka jingbynti lynti ngi na ki khian samla kiba bieit. Na kane ka thaiñ mi, na kane ka ri Khasi mi. Hadien tiar khidmat ïa ngi bong synran. Ngi Kong Deng. Te khublei madam, lait por phi pynïa kane ka program pynïa imlang, bong synran lang. Te kumjuh ai khublei nga na ngi Kong Therin, la imlang ngi bong ai jingkren. Ngi Duh Suna, ai jingkren ngi. Bah Kha Johnson, Bah Bumolin, kine ki rangbah, la imlang ki pynïa ai jingkren. Ai khublei nga na phi. Kane program long ka kaba na ka liang u samla Bobby. Hapdeng ka jing, hok no, hapdeng ka jinglyngkot ka por, ïoh ka jingmut. Ka sarong lah. Te ai khublei nga ruh na u rangbah shnong. Ryngkat ka komiti. Namar na ka jingai lad na ka jaka, ïoh i bong pynlong ïa i program bong rakhe pynburom na ngi Kong Deng. Ai khublei nga ruh na ngi ne ngi ba dei ngi channel ngi ba kham kyrpang na ne thaiñ Ri War ngi pu JM. Lehse ïa peit YouTube ngi, la peit mobile ngi mo. Te ngi ne dei ngi tyndong jingsawa. Jingtynnat i trai dei ka shnong i Manaw Kdait. Nongtngir. Nongtngir. Di Khongmalai mo. Pu sarong lang ine ine ba, ai khublei phi ba. Ïa phi kum ka jingkhon. Bong pynphriang lang na khubor. Kaba ïa pu sarong. Mar mi ine ni longkmie. Na ka thaiñ mi. Ai khublei nga na phi baroh. Kane ka program long kaba lyngkot, hynrei kaba em jingmut. Ba ngi Kong Deng la ïarah i. Ka mut ma phi ki longkmie la, ntia shat jingmut phi. Ba da ïoh i kumba ong noh ntia ki kmie ki kpa pynmih ki na ngi Kong Deng. Ïoh ka nam burom. Kongsan eh na ïing, na shnong, na ka thaiñ, na ka jylla, na ka jaitbynriew, en na ka ri baroh kawei. Te pynphalang ka na ïalang baroh kiba la em khian em kti. Ba ngi kong deng long ngi ka nuksa. Nga tharai nga phi ki long kmie u sarong phi bad pynpyrkhat ki na phi ba la mynno ngi tang ngi khian ngi kti mei rot paw lang ngi sa khmat. Te ngi kong deng ri nonglam lynti te ngi ïa beh sa kata ka thong. Kumjuh ruh long kpa ïa lah ïa em khian em kti. Ïa ba beh skul na ki khian em ngi la ka jong ka jingthmu bong rah sa jrong. Te kane ka jingpoi kong deng sene long na ïa rot pynphalang lang ka. Bong ïa pyrkhat ïa ba ki khian ngi ïoh lang ngi ïoh jingkren ngi tuksa. Te khamtam eh na phi ki khian samla khublei ba em ane. Peit na ka nuksa jong kong deng te ngi ïa pyrshang deng jingtrei doh ïap jingtrei shitom bong poi sha ne ka burom. Te hu nga ruh bong ai khublei na ka sorkar India. Ba dei lyngba ka sorkar India, hapoh na ka jingïalam jong ka sorkar BJP. Ïoh jingkha khmat ka na ngi kong deng. Kata ka jingïoh jingkhmat la, kumba la ïa report ngi, kumba la ïa thied ngi. Dei ka jingtrei shitom ngi. Bin ba ki interview la ïa ki. Bin ba kita ki video call, kita ki conference video. Te lehse da kata jingtrei shitom ngi. Namar khlem khreh kot ngi trai nyngah da jingpynshai. Khlem trei shitom ngi trai nyngah phi kong. Hap trei shitom te. Te hynrei da ka jingtrei shitom ngi. Te ka sorkar ïoh jingkha. Te khein phi da kren na shnong barit, na jaitbynriew ka barit, da kren hapdeng kita ki 300 tam ki MP, ñu dei ka basuk. Trai da phah kren tang ha dorbar shnong ruh kaba eh ba. Hynrei ngi kong hapdeng kita ki MP 300 tam. Ïoh ngin pynjia la ka jong ka sap. Te dei kane kaba pynlong na ka sorkar bong ïoh jingkhmat. Bong shah jin hadien kane ka burom. Te hung bong ai khublei lang ruh na ka sorkar. Ïoh jingkha na ka jinglong ba la ka jinglong ong na ka jinglong baduk. Ka jaitbynriew kaba rit, ka shnong kaba dang sahdien, ka state kaba dang sahdien, hynrei mih ki briew pat kiba paw. Te khublei kong, tang i shitom phi, te tang tang kyntien, te sa shisien pat. Hung nga bong ai jingkitbok kitweng na phi. Namar la u khih ba la dei tang state ruh ka jingkit la khia. Te hynrei long ka jingkit shadien ka ri India. Lehse kumba ong tu rangbah mynne ba la kren na khmat. Ñu mal pai na ta lehse lashai long man ki nongmihkhmat ka liang shuh na ka ri India. Sha ki ri jong ka pyrthei. Te kitbok kitweng i kong na phi. Ha ka kyrteng jong ka seng khynnah seng Khasi Pung Sla Pyllun. Bong ïoh phi jingkoit jingkhiah nang lah phi trei shitom. Nang bong nang ïai paw phi. Bad kane ka jingïai.